Di try viewers ni ka step sni Monday trong bulan Oktober ai kublai fi ha kerteng ka bathiang tam jong Jesus Christ nong panim priang subhasa sin pat fi chini ka jing hikai na ka tin jong blai ka jing hikai menta kalong ba kamut kumno ban ba yala ka ding phana fi bun sin ngi ju perkhat yong kumno nan ngin ba ka ding phana ba Jesus Christ ulah ada ba ka ding phana ulah ada sya kalau ka ding phana te ka ai pat kata ka ding phana akwa ban pensyai fi halor ka ni ka khat ini puli bat na ka gospel Markus kalnong ka ba phra khat ka ba life ho sao gospel Markus nang ba phra khat ka ba life sao kentin ba om ni ti habau la khat hau ya upat ba lembat kisenran jong u ula ong haki jar u ba mon ban wan but nadin jonga ai ba unlen yala di bat un ba yala kading phna bat un but yanga wong ai ba un ba yala kading phna jar ba mon ban wan kai kan ka jingba ya kading phna kan oi fi kai ka ding phna ka thau kai i ka ding phna ka thau ya ka jing sha ban ben ka ding phna ka thau ya ka jing sha kran ben ka ding phna ka thau sha phang ka jing sha sitam ti habangi dei ban bu yu Jesus Christ kadai habaki wan habai fi sedang ban bu yu Jesus Christ fi sedang ban kala ka bomot fi sedang ban pai show Jesus Christ bat haba filan nadi ka ba filan nadi ko mensyua ba fi sngau ternat ban le ka tang ka badai ka mon nadi gitu gi pop jong ka perthai gi jing kwa prai jong ka perthai ki ai angin pat len di ringi penhun ya kamal di re ha bagi la len la di mod gi no kita ngi pai show Jesus Christ but ngi kala ka bomot ngi let shaka jing baptist ngi pediang men sim ngi sedang maniat ya takal ti jong Jesus Christ ka balong ka bakhim de hang ta ba ngadong fi kin sawan ki jingele kin sawan kini ki ingin sahabat ba ya kading phana baro bobut yu Jesus Christ kan udah banyak bet ya le ni kalti jong ka jingba ya kading phana ka jingba ya kading phana ka bang kran ka ong fi ngi sasha kran ban ni kibri bintang kin ong tang ni ula khle bi tang kin ong bo so hap am tang ki jing sha kran ban rei tang wat ki bahayeng ba sam jong iru kin dai le persyap hang ni uji sukran uang ban bot ya uji sukres ban bot ya uji sukres ka pher na kato ka ba sulong niam ma balong niam te baro ki long manong ki kamot kato ka ba syela jing sang sandi ngakran ya fi ni da ka jing hit ndai banga thau ban siap ya no harai pin salap ba la da pila sedang sisa ban le ban syakri u boleh ho men sim ba jing sisa pila sedang ban syakri kat kum tin jong boleh pet nang ni syakmat ngan sa pelat kawai ka video nga ban karan syai ba sampai bang kan syai bah syapang ka gospel ka kumtin jong blai kibun kibri matep kiban thot hanrai wat kibun ki bahieng jong ap kiban thot hanrai hamang kan ya kutin jong blai ngatep ma habba ai ka ding phna makaran ya kata ti ka ban ba ai ding phna kalong ba haba fiat hakal ti jong ka jing sisa kum kutin jong blai om syu kat kum kir kom pateng om syu kat kum ka tang haba fiat Piba yang kadang nak fiat yang kadang sisa jong ka gospel nong fi. Ateng kan pentut iki beriu. Kan pentut ya ki bam sngau ternat ya ka ketin jong blai. Namar ka ketin jong blai ka kwa ban ai buram tang show Jesus Christ, ka kwa ban ai tang buram show blai ka kwa ban baladan tang ha ka jingya lenti jong kan ka ba fiba ya ding phana tang iki ai ki ba pi perkhat msha bi ki dai kita ru. Ka ketin jong blai kan weng no. Fi jing pat perkhat ke barim. Ki jing le ki barim. Let's say kijing sotu itu kijing hikai ki barim ba fijule patang la patang kanan kapur ba fihap kenriak nang niki di dehang ni kan ba ki bahiem ki bang pat sotu ya kijing sisa kin sedang ban keren ban fi ban kentat ya fir nang fi hap ya kijing syak kentat ba fihap biam ngarwei nang fi
Oh dah kajing ai jong boleh ngan ong fi ngayak ya ni ngala jia ya ni jing syak kan tai rom dan manu was ngop thu wan support ya kai ka bangayang na matau Jesus Christ ten rai dah kajing ai jong fi jong Jesus Christ ngan ong wat lawan habba ai kata kadip nan ru boleh ai kajing ai topik ngini pet kambanya susu naka Shitiu Petrus kalau nang ka basa ka kata ban ba ya kadim kana jong Jesus Christ Shitiu Petrus nang basa khat ba khat ka ong ko hab ba ye to what snow pla pi ya kata ka jing tenju ba meding ka ba hapi ka ba ja ya ka ban tenju ifi kum ba daja ka ba khla api handai kat kum ba piyo bentalam na kita ki jing syak sitom ukris tu kemen no baha kata ka jing penpau ya ka buram jong piru pinyo kemen da ka jing kemen ka bakrau sangap ulna ba khat saw lada ukran ben lada lakran ben ya pi namar ka kerteng ukris sup ma pi na bau men sim jong ka buram bat ujong ublai wi shong happy hapang jong ki shisha lakran ben yu re hapang jong fi la pendan buram ya u vì hàng ni kamut ka habagi syak ka dim na kamut bangile bit ka jingle bit na ka jingle hurira ka jingle song shet kam dai ndrei habagi sok thu tingila dan ka jing skam ho Jesus Christ ya ka ka bangile na ktin jong boleh hang ta ngin sabak ka dim na anu kusang na fi bun na pedang jong fi kiba haba pimpat kala ka momot fidan bi bahiyeng oh kidang ya hui hai ya so bang fi enjoy lang bagi parlok bagi bahiyeng basam pim perkhatan syapang kanika kajing bak ding kana syapang kanika haba pimpat wan so Jesus Christ ndai hakapor ka bapi poi ban pediang Jesus Christ hakapor bapi poi ban i no itu pop pisong tu pim kwa nya kersum langsung bat pop kitu gi parlok bajudan men syua pim kwa ban ile langsung tang pikiran ru fiong gani tekam dai pi sedang ban pen i ya ketin jong boleh kat kamu ketin jong boleh iwat lagi bahiyang bahasa pisang pen i kan gajing kelah mot pisang pen i kumno ba omdei ban sulong niam andai banda long sisa banda mani sya Jesus Christ banda experience ta Jesus Christ kan ikan pentot ngang fi bahiyang ke so api semua hab semua tang pepi balik benang awak pen i ngan ong kinong ba ya ta ti pin sedang ban sya sideline pin sedang ban kinum semua tanak ngan ong fi tek kin khang ru fi kinong wat keran ya ka balong ka bamdei kung continue ka balong controversial dengan ong fi ka continue blai la fikiran ni sya kan long controversial ya ka ba kibriu kismu tanak banle fi ka continue blai ka long persya ya briu ya ka jinglong briu war briu dan ka pop briu kwa ra banle ya ka jong blai rek tang ka continue blai ka long ka badai ti habang ikiran sya ka continue blai ka pentut ya kan ka do jangan ong fi kam kwa banle ka do ka kwa ban persau bah briu kakwa ban buram briu tang ong fi haba fil ayat akan ka jing sya jong ketin jong blai fin habi no ya kerdan jong fi na keran yang ni dah ka jing sya haba fi wan ban embrace ya ka ketin jong blai tuan ban yat ban buat no yu Jesus Christ no tang fil bandu no i kerdan jong fi ki kerdan jong fi ka buram jong fi ka bakat ta ba fil judan fitrek na banhiar na kerdan fitrek na banhiar ga buram fitrek na banhiar ya kan galti ka buji sukres biat kadai hanta kan bangi ba ai kadif na taba fin kan mau na fi haba fi ba ai kadif na mendai ba fi ba marwai uji sukres ula da ba ya kata uji sukres sudan ba fi nuksangan ai fi haba pol open sistem ban ya ka balang fi kan mau na pol open sistem ban ba ya ka balang uji sukres ula alit no syabnan bandan hakti kaman jong ublai ti ai ki basyak sitam tu ki dai ka balang jong spa asnam ka banikong ka dai ka basyak sitam ka baba ai ka ding na ka syak pen sitam ban ngong na ki roman empire bat kumju na ki jiu ki dai bariuniam ki babat hi ka ketin jong blai ki balik ki traditions ba penbut ya kita ki patang jong ki bendri pintre balik kai bau jisu hikai dia kini ki banget ki syak pen sitam bat pinlap hang tu ba haba ki syak pen sitam kum nungin so thu bau jisu udan rengkap tu ni so thu hadin ba pol open sitam ban
ya ka balang nganong uji sukres hang tu uam mi upol sol balai mi penstam banya te haba fiba ka ding phanam dei ba fiba maroin roi uji sukres sudan dekat bat fi nak takadau ai ka jing ai tarang ni kemen na marngi shi bentalang nak taka jing sha stam jong uji sukres dengan peni fi ya kan ni babalai uji sukres sudan lang habang iba ai ka ding nakal rim dei bang syuba satar bang syuba tak katangin nungla anong fi rei habang isu tu ira jing ai isu tu ira jing ai jong boleh isu tu ban ba ai ding na kalvari snap na pen ing ni kalau nong ka bakhandai kam ki apostol kalau nong ka bakhandai khat ka ba lai sao bat san ka ba kitu isya pangpon ni tekat bau dang let kalaja ba ulapoi hajan Damaskus bat kendet la teng shan lap saudang yu ya ka jing shai na benan tiu la kelan kram hakandau ba layo sngow ya ketin ka baong hau sol balai me pin sitam ben yana pi sol balai me pin sitam ben yana ba do kan ka stor jang uji blai ka stor jang Jesus Christ anong fi abo Paul be ben ka balang umut ba open sitam ben anong fi kalau ba penstam ni Jesus Christ haba ki penstam ben yang ingin orang fi haba fi sya atau fi ba ka ding nakal bari tu tip ba Jesus Christ sudah dekat ka ketin jong blai ka ong ba Jesus Christ ulang ukli jong ka balang ni long ka mat ta haba ka mat ka sya penstam kalet sya sanu kalet sya ka jabi yang kalet sya ka khli pi kalet sya Jesus Christ la da fi pang ni ka ka ba maksud pang kalet sya ka transfer sya khli ka sitam ka khli anong fi ta haba ki pensya ki ai ka jing penstam ban yangi habang iba ai ka ding fna to tip bau Jesus Christ dan ka you sngow fi ini kaman lang habang iyo ai ka jing sya stam ne Jesus Christ kanang bagin yo ai ta ka pan snget te filong ready ne em ban ba ai ding fna na fidang ting hi bahien fidang ting ka jing kala ka bomot fidang ting ban pen baptis fi kat kum ka ketien jong blai fidang ting fi ting yo fi sya be sya kan tat hi bahien tamut film pat long ready ban lan di ban ba ai di nakal sedang su bang bat kapop na fi ko ban try na do menta ka sing IT sheme ngak nya kan ka pop try ngawan ban IT me ban lan no LD manum ko ban sobha su ini ka do ban boot ye me try nganum wala ki bahien kin yen persya nga wala kita ki kinum so tanat ika ika bangale tin jong blai ngakloy try ban boot ye me ban ba ai ta ka de na mengi ko ban penim ya kena dok na snap Jesus Christ uang kumno man puli yang fi nak khat ka balai pusau ter hadu ka ba lai pinyo kai ka jingman toy ha ka ba ni ba ai ding fnang ong fi te ha ba ula khat ya ha u ya upat ba alam bat kisun ran jong u ulang ha ki jar ubaman ban wan bot na din jong na ai ba un len ya la di ba un ba ya la ka ding fna bat un bot ya na na bau no ru ubaman ban penim ya laka men sim unduk no ya ka ba uno ru ubanduk no ti ya ka men sim na ka benta jonga baka jong ka gospel ru utaken unsyam ya ka na bau briu un mentoy ayu lada unyo ya ka pertai baro ban unduk no ya laka men sim na bau briu un ai ayu ban ya pen ya laka men sim na ba uno ru uban sngaw le ranya nga bat ya ki kentin jonga hakan ni kapateng benriu baklim bapap ukun ubriu un ru un le ranya utau bawan haka buram ukpa jong u lembat ki angel bakhut snap ladang ile ran ban ba ai ding nang ile ran ban play ka gospel kanang ifi kadan hakawai ka por kabang ala dan hakawai ka jinghikai ka babakla bat ki parlok ngala iyai ne akata ka jinghikai ka babakla ngala snotnat ki parlok kila kita gibaya syakri lang ngala snotnat mereka por ka poi bau blai upen i yang ai kini bang adai ban mi no mas tu ifi ki parlok cuma kim sengok tanat ban menta ki dang dan kata ka jing kai ka babakla no ifi makran ni da ka jing it ana ki shun kan no ifi ki bitar ki kran lai pujat ana ifi ka ka por ka bang tenju ba bang mi namar bangar madan bentalang ta roi dadu bau Jesus Christ pen i yang ni ka ketin jong blai pa yang aban mi ban kan riak no banum dan bentasu ngaman si ban i parlok ki bai i ki bla ejan ma
ban kara ni ki jing sha ban pha ai kiru ban mi lang no na ka dika jing hikai ka bam dei ka balam le ban habang ale tang hab ngasa kan tat marwai ngalong marwai kan fin rei blei simla i pat tamayan jing sha ngangat bakat bagi dang pet ka video kan pelat lu yaki bagi wan pai no ska jing sha na ska ktin jong blei ka balang simple nganong fi kabalong kaba ai bor kaba ai mensim kaba tei nganong fi tidak kajing ai jong bleng nganong fi ning kong habang ale ya kaya akan gospel ki bahieng kim sim no sultanat rei habala yang skam ha jing si shau blei u pen i si shau pen mi no ya kata ka hok kom ka jing sha ti fi kloin em para banget ban ba ai ding na fi kloin em banongan le ba ya ktin jong blei kat kum ktin jong blei ka ai ka bo blei la tho at fin ba ya ding na nakabenta ka buram jong blai yero yo try